Ka Ringdur entertainment bat ka Donnam Studio ka khot audition syakaran san jongki ha ka wei na ka Phlim thymmai ka bakin sa Ringdur shen. Kat kum ka tei ka jingdan kam balamang la khot la weri ki riu dan sap ha ka biadai bat ki supporting actress lani kita ki puran bakham hapo jong ka puran bahakmat ha ka ba ka karta jongki kandai nadu arpo hadu arpsan snem. Ka khot shushu ki riu dan sap ki banang ban penwan dor yala dia kum kita ki brio ki balek kam runar kum bak juk khot ha ki wei pat ki tien ki gang. Karta jongki kan long nadu arpusan snem hadu laipusan snem bat ka jingjrong pat kan dai ban long san put shiteng. Shushu ka khot ka weri ki riu rang ba ki bas ngau dan sap ha ne ka kam ban long kum ki me ki pa kat kum ka jingdan kam jong ka Phlim. Kum ta karta jongki kan dai nadu saupusan snem hadu san pau snem. Kajaka ban Pynlong ikini ka audition kan dai hayeng dorbar hall nengkit penusla ha ka arpu pratarik Desember arajar arpu saw ha ka po shipho bejimen step. Ya ka resume biodata lani CV phila ban send how new email balabu ha ka screen ba description. But ya ki jingtep bakham nya phila ban phone ha kini ka number balabu.